College pun fibro session part teh akan video menta ini keren ya kata ka expected cut off kepada jongka UB constable mah tangga UB constable shwa nomor question di par ngada ban pelat ngada page negative comment but ngala stui baka jikali ka kam cuat hi kendiat but kinam don reki bala ban cross ya ka arsan pau nakala spa dari bala cross asan po telah ada bala trim syah man yo baik asan po nakala spa mar kibun mi ka average kan long baik 180 to 200 kita kalau ka average ki bah pedang kan ba kin yuta ba kia bun ba kin yo tai 180 to 200 ya ka marks jongka written examination mo te sakomen pio kan no marba kata hi ka average ka ba ken marba ada kenya ki science student te ki kam la hi marba don ki ken don science te kin kam score hi magi te ki la bahasa english ni ki la kam score hi te de kenya ki art student de ki baduna ya ki ken duna science te kajenjari ki ban score du 160 180 ru hi kata ka syongat kum ki jong student ambaro ki longob ju mo don ki art student ru ki trim ki ya ka maths and science ndala la practice te ki la bet ndere ba ki bomla ndre da ya khinlang ya ki bobon mo bun te kin kham ya juat hi te habe de kan ne namar ba ngada penlat ke video sin ba kan de bet 1.5 times mo kin poi shaka personal interview te ki ba poi ha ki ba eligible nam tak exam ki don hadu kumba khat sawajar that both you are category khas jantia garo category an ini ki order STSC kategori. Dan rementa haka pan poi shika personal interview pede kan poi expected kan poi betang kumba la kumnu debun plat long khasan spa amdon tamre kata khasan spa nomor bala da ya draw ki marks kin poi shika khatsan tamba bilu khatsan tai markat kum ka ni ka number te kan poi tang ba syajar tam gwan poi shika personal interview tamba la da don kajing ya kaju ki marks marki bai kaju marks kindon bet kindon bet be kaju marks mla reban len kata kindon bet tata balada kibun kemud ba kan kiu kan syaka khalas pa ne khalais pa tentang lada ka bun than be kaju kan poi shadu ka komtai syaka khasan spa teman cross bun re kata bilo ya khasan spa hi na kata ka ki candidate ki bala poi yo so exam na khat sawajar tegen poi tamtai syaka khasan spa bilo entam re kata syajar neng khasan spa bilo te habe de berkane session ngalong pa ba ya ki UR kategori ka jenjar ba ban predict ne ban ong kata expected cut off marba kadon kapor ka high ba marba fast kan long bet ba ki ba he bet kindrung bet sya lala kinang rek kasnem ka kenal session bangan pan kan pen clear ba kata ba kasnem kadi bana po ka ar voice nem ka hat kadi ban long bet sispa andrup ar sejrong dan pila bandung ka UR kategori te lada kine ki bun ma kine ki ba dangri snem ka yang hat ki klan ma ka he ba ka max ko jong pi temut ba ka hai ba ka score ka he mak ba te lada ki bun ki bala khamrang ba kila cross be ya kata ka arfo sejrong kaduna ka hat ti habe kun be ka khasjentia ba dia ka anggaru kategori bat ora STC la ka jong ka kategori kada mla ron predict ya ki UR kategori ma tentang UR kategori um kistang ko high mark nda lahir poi low mark marba kasu dukul kan san march teng tija marba duna tekla high ban re apo yapeng urung no ba khamret mark nomor balai kim don re kita giba ayu takada jenjar pan break lara gibun te kaya compete ba ka UR kategori muntang ba he mark wa kinjo compete ha UR kategori kin compete ba UR kategori lada ke don pun mo lada duna ngut ba ka chance ba UR kategori kata ka song mo da dei kini ba yo lang ba da UR bar khasjentia te lada kimyo re UR ki ruang khasjentia kata kan phimla re te ladu lan te mle te phimla re ban yo lang bro atali phimmi le sa bro atali mla re mta te phinrung be lada phirung UR ka kategori ngut phimnom rung chu khasjentia ne garu kategori ne kategori mulada la phimrung ki te phinrung be khasjentia phi hiar kan te teng ka hai bha ka he mak bha jong ka UR teng ka la ban red ru mla re ban ong lupa te habai de berkata cut off nakali nga jonga kana expected cut off mo habang baik combine lang ya baro tang ban
penhun ni ki bakwa ban tip ma kila message kila kali bai chpang kat no kata ka jing yo ban yo poi personal interview te mla re ban ong ba thik bai kata kan poi tang ba first ki ban poi personal interview bai habai de bat kane e combine lang ye ka pet jing mare ba de exam 300 plus kini la sure la da cross ye ka 300 plus pila sure bai ban poi personal interview tikana ba ya kata la cross ka 300 hangne te kan khamduna ka marks ban compare ber AB te apoi si 350 plus bet marba kan khamjam bat ki bayo excellent class score he mark lupa te kadaw kan kham he te hangne bade ka shong me exam te exam ngatikana ba kiduna ba ki ban score ya ka 250 plus jinjar ngam la jinjar la tikana lupa don sakajing bakla ki question ang tu don sakane ne tai te hindu mak kumne tai ki kramban be bun lagi jong te atkana ba kinuna ba ki jinjar ba ki bun ki ban yo aspa sanpho te aspa ki don hi be aspa tama da bun than do kata mo last time kum tai bo he mak tang aspa khat sao no ne aspa khat san kum tai kimla re ban yo bun ya kata te mul ba kata ka fast ki bala tikna ba ban yo poi personal interview long ba 300 plus la tikna la sure ba pin poi personal interview mo 300 plus la da pila poi plus 300 plus komen kan ongot poi 300 plus te pila tikna bai te ka expected cut off kan long bai kan sedang menyadu arspa andrupo sheneng mo kat songot kum ka percentage long ba omlong re ba arspa andrupo ro omlong ban la tikna ban yo kata kare expected cut off kalau ngabu bai arspa andrupo sheneng kat kum jing pe question paper ba te ka marks ko jing mare la combine lang taset marba average ke ban la ban score ka exam kan long baja kumbo ong ne 180 to 200 kata ka average te lada plus 180 but 100 long 280 aspa prapomang te te da debo khandai pho nyu aspa nyu pho la de prapo nyu aspa under pho te aspa under pho kadai kata ka expected of ko bang bu te lada cross life spa một và cả chances long bay 100% là kena bay và pendrung personal interview thì kini ki bah po bade u as par phor la don hi ka chance prapo new percentage dari kini ki 260 to 70 te chomai ka don tama 4 la ban tikena markibun de ki candidate hadu khat 1000 tama ra khin tang jong khazien tia kindon tang kidon hadu 1000 jong yu category kidon hadu 8,000 tam te mla re bantip mono bala leb ha kat nungut ne kini ki poi excellent kat nungut kumta ter te hak exam kat nungut ki ba na kini ki ba mi ang ne ki poi aspa plus kamak tamang assure ba kim da bun thana du kata ki ban cross ya ka 200 plus mo kata tela kena lakin mbun re ki cross ya ka 200 plus te kat kum ka jingbu junga kolong ba aspa andrupo la don hope te aspa prapo le la kham don ban realize pa la tikana la poi person interview tingi siapa hadin la mi max taken halas result kile komno pen mi swatang ya ka examination mut bai ka written examination marks la ka jong te la pen mi swaya ka tu la ka jong te la kham suk la pen mi la ka jong ma la tip yo score kan no kum kane ko hum kat la dep su plus lang bai direct kum tip re yo kan no su plus mark bai te ka tu te ka kham janjari tingi sapet kile komno jum kila plus last time pen mi swaya ka marks jong ka written ten shall plus yang tu ting sapen bi bedai ki candidate ki ban poi saka post na interview te la pan kenya to por te menta kin le komno ngam tip su mar kan change bet menta la change to komoi te ki pen ai de komno ngin sapet ya kata ro te ngata hi ngatrai pi la hun ya kata sa comment kan no mak ki yo ka score mak markidon ki ba ong ba ngayo score ars pa tam ars pa spo don bi ars pa san te plus khandai po ne plus shispa te la yo hilai spa kam ta la kenapa te gidon pada ki bawa ngayo shispa prapo plus khandai po kam ta kata mar ngla sure ba la peni ke to ka question ngada upload pa induna ba ki ba cross ya ka 200 plus ya ka written examination ebe de jonggaru kategori le kan kham lo shu ka cut off lada hau khasian tia u aspa rufo nangrongam tanggut ba garun le ta aspa sopol na aspa arfo nang yo rung bai marba
HP chat ko question ma question ka kham kalan ka kham ayu kum tai te stang ka toy la ready la pan kre lupa dai hat kita te 250 ru la ban yo tamal very less ta very less ngin siapa kalong komno ka ta ka result tamba katai ka cut off ngabu te ngasa persang man page sai kini giweru driver man kini gi AB constable UBSI ngasa persang ban page hi ban elek kat bala ban ai kata ka expected te tangba man sure bai mun ab hadu ade ka result yamanta kalong ba tang shu expected tang wish pen iba hadu kata kala ban long la ban yo te kala ban duna bat kala ban hai ru ma la ban duna bat kala ban hai mla re ban ong lupai kata te tang kan ni krisbun